Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet ya ki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong, ringkat bat ka BDW International School Nongïalam langkar ding Shnong. Admissions open now. Ki he Nongïalam jong ka seng New Trap Youth Council seng keme hapo ka Nongïalam jong President uba Robert June Kharjarin. Haka arp sautrek mentab nai rempang arajar arpo. Kila Hiar sa Shnong Umwali kabaran hakathan langpi. Bandet ngo karpang ki Paidbah kata hadin shisngi ba ki perton pulet jong ka jela Asam kilawan Hiar biang sa kani Shnong hakasien ke baar tang hapo uni ubnai rempang. Hagani kasngi laidun rengkat langru UMLA barem jong ka remra jerngam constituency uba KP Pangniang kidkhot bat Nongïalam jong ka HYC na West Castles District. Bat kumjo ki Nongïalam jong ka Western Youth Federation ka New Trap Achek National Movement bat kiwe. Nakalang jong uba Robert June Kharjarin habakren ciki Paidbah hakani kesngi ulaong baka jing temu jong ki pulet Asam ban wan bo jubor ya ka ketam pulet ha Umwali kalong baki lapan ken hi dalade ya ka soskolar balai soy hapadang ka sarkar Asam bat ka sarkar Meghalaya uba Robert June Kharjarin ulaong ru ba nakalang jong ka sarkar Asam labon sien kala persang ban penken ya ka soskolar balai kot hapadang ki ar sarkar handai nakalang jong ka sarkar Meghalaya pat kamju shimkhia ai ru em halor kani ka kam ngimdan kamban ya kren ya ka map kum hang tu pi kare ka benta jongi ka sarkar Meghalaya bat Asam bangin ya kren ya ka nimo hak pring ki atli ki bo sarkar hakaba jing sal adon ka interstate boundary committee hakaba baro ki atli ki state ngin ya pej ki map learning in sim da way pat ka solution ten rei ka bangi ko ban ong rei nang ne ka de ka learning kren ya ka tangi dungin pensai pej ba kum ni balen khen ya gani ka right man south area langpi area le Lalu kasem kat kenai spa andri pun nyau andri pun pra. Kalau don lepas ke commission jong ke sarkar Meghalaya bat Asam ke tepor. Meghalaya kapat don ngiong ke United Khasi Incha Hills District. Hakaba kata ke komiti UDC jong ke Kamrup. UDC jong ke West jong ke United Khasi Incha Hills District. Klesiong bat don ru hang tu ka report ke besai ba kat kenai spa andri pun pra. Dan notify the governor ki member hang tu ru kai. Ba kadi ke area langpi hi kala happen persel haka West Kiong haka United Khasi Incha Hills District at that point of time padon ke Meghalaya tingi Paidbah ngiyang hor kata te ke bar pat kalong ba lading lada kani ke sekolah Asam ke borom ya kata ka status quo mo ba kini development ke ba khamta ban bu ek outpost lane ki wi kam ki ba kham he ke ba de ya loan order haji sya kala de ban inform le pentip ya ka counterpart administration ke jongi so DC Kamrup Ocha UDC jong ka West Castles Hills na UDC Kamrup. Dia kata ru kamdan. Dia nak kata ka daw ngilay melong ki baklan menta ba kini gibri kila violate ya ka status quo. Dia nak kata ka daw nakaliang ka jongi ki Paidbah hang ni na sungu ya borok ki seng halang kamtam ka HYC na du ko si kulma ki don hang ni. Ki Paidbah ka nang litrei da kim don samaki hang tu tang ka tu ka try ka per ba ke tu gri rong ba ka Shnong mla hiru ban ko bar ya ka tu ka jing thu ban snai ka yin. Dia minta sa ki Paidbah ki marjan bat kiseng halang ki per ki wan ten rei ngakwa ban karpat ba tongin ya tri langkum ka jai ban ri mo klem de kheng ki per jing mut ki Shnong ki thau tani ka hima ka sima mo rei ni ka de ka benta ki kan du bat ki jai ban riu bangin yang teli mangi bat ka sarkaru kan sim khai ni bat nakaliang ka jonga bat ku nong yalam barit jong ni ka jakaru ngin kan usian biang ha ni ki si ya kan ka jingjia in habe kendu yu home minister yu chief minister balakum nu ru unsim kerki balakum nu kani ka jingjam tak de ban kuno sindon bakanam create tension hang no mo kata ka de ka we ka kubor barak ju ka por ngi kerpat ya ka state ka jongi bakan don no ka ji kren la kalong haru ka dur ban pen kuno ya gani ka jing ka ja ka ba ka jing sakut yu jing ka ja ka wanra tang ya ka jing susi sudah hang ni barak we ka jaka yangi kerturi ka government ka jongi ba hapo ka jing yalam jong chief minister bementa bat ngi ibo amit sya tang hakini ki map ladep ong baden penkut no ini ka japut dak sujumut ni dak nu kalat lenti apo arsnem te kala ya kita sistem duna mo te ngi aga khubor ka ba sai sa ka sarkar kumba kiseng balang kila kren ki Paidbah juga ni ka changi kren bakan wanra no ya ka permanent solution khnang bakan no misu ki jingja ni ki jing e ya ka jai mde jungi le ni khamtam no Shnong gibran he ka jaka kumbang ilong na kapor ba kani ka jingle jong ka Asam kalong ban pen ken hi da maka ya ka kular ka ba makahi kala ya stoi bat ka sarkar Meghalaya kat kum ka status quo ki ong ba kinu ki new development ki di bandon ka jing ya pentip markaliang ka jing ya burom markaliang ha kini ki disputed area hanrei ka Asam haduk menta
ngai ba kala persiang la bun sin bat kami khlia kam sem la respon la da kadon ka violation ya ka status quo Henry ngi ba mentang isu ban yero ya ka district administration bat kum juru ya ka tanat pulit was hasil nang ni ka ba la sim kia la mentala sausingi sansingi ya ka ban paharai ka ban kat lang bat u Paidbah ha kan ni ka jaka ka jingya kan rum karam ti ngi su ban ai khubli ya district administration ngi ai khubli ya ka me khlia police bat khamtam ngi ai khubli ya ki parado parasnam ki badon ha kan ni ka jaka ka jong ki badon ha kini ki jaka ya kini ngi yo i ba kan nang mi ki singi ki parado ki parasnam jongi kila nang yo Mynsiem kila nang slur bat ngi le ngi sejong ba ki parado ki jongi ki basyong ha bodar kila long kum ki chipai ki bayada yu put usam ngi sai keren bala da ka asam ka pen i te ki map ngi pen i ya khando ka asam ka mat bat ya ka map ka jem ru jongi ka ban bat ya khando bat dik tang kata ka bala pen sha ya ka jiglong trai halor khando ka siam tingi ai ka khublei Sia ki parado ki parasnam ngiling isuan tang ban yo Mynsiem na phi kam dei su ba mangi wan ban ai Mynsiem ki henry ladang ipet ya ka Mynsiem khun ladang ipet ya ka Mynsiem le la long ka ba mangi yo Mynsiem na phi ki badon hang ni kam dei su bangi wan ai Mynsiem henry ka long ba ma phi ai Mynsiem ka la yangi bangin sim kia bangin ya sa bangin keren bat ki board ng sarkar ban pendep no ya ni put usam lada pin Paidbah ya ka jiglong jong put usam la jandap san posnem ga jela Mynsiem pat lala ban penurlong mai hoping ubala de wi ni ki champion ban sedang ya kene kam semala penurlong ngasum dong bakala de sa kamram ka jongi ki samla ha ka jing dor kat lang bat ki rong ba jong ka dong ka than bat kum ju ru jong ki nong mi khman ba en pendep no ban penbet no yo put usam nomor kat bom pat la ban penbet yo put usam kini ki jing ya ka jia na ka por sa ka por ki nang jia le si ka jing sung si ru ki la ban wan te henre endang la la ban penbet no yo put usam maske ban ong ba kini ki jing jia ki nom jia shu ka roi ka pat kan wan phai ha kan ne ka jala ka song suk song skan kan wan phai bat kham tam e ka long bangi kum ka jala ngin yo ban pen skem sendon ne ka jing long trai ha jongi halor u kan do ka siap ti kan tang ya wang so ban ai khublei biang sa sin pat ya baro ki no Shnong ki badon ha kan ne than ya ka ba phila yeng rang ba kum ki trot singum kiang no ba kum ki phanong lan ya ka ban ya da ya ka kan do ka siap ade phila ai Mynsiem si ka dei e yang ngi ka seng bat yo Paidbah jong bri no trap ki baro ka wei bat leng ba ka Mynsiem khun ka Mynsiem le ka jong phi ngaso ban ong ba ki Paidbah jong ka bri keleng jong bri no trap kin yeng ngi ka ban yele ban penne pan sa la jong khando ka siap bat kum ju ru la jong put usam na ka leng jong ngi leng ba ki phone bat leng ba ki message ngi la dat pha na ka leng jong aru so home minister so CM leng ba ki message ti ngidang bu ya ka appointment ha jing sha ti dala leng phai nang ni ngin sa pentip yang su ba kala don kam ka jing ya kandu ka ba kham karki kham tam e stick holder nang ni bat ngi la ban bat ngi lei la da ya kandu ono poru ka biang ring sa ban ong ba UCM udi ban wan ya kandu hi da ma u ya stick holder nang ni pi ki bubun ki Shnong ni ngathare kam don jing e ba UCM unwan ma u sha ni ban ya kandu i Paidbah ni ban ya ka bu Paidbah nang ni un le chathi tinga su ban ong ba kala don kam ya u CM la ni home minister bat ya ki cabinet ada ka cabinet ke la ban le penlong meeting keleng jong ka jalam khlia kan eu kan wan penlong ka wi ka meeting bat ki Paidbah hang ni jaka kini sai unyo jing tip tikana kai ka bajia kai ka bolong hang ni di rukom ban penon kam da ki military force hagi ya ki kam jong ka civilian te kam ya hap ki ka ki military ki la ban trikam tang la da ka don ka apspa la ka don ka am ka apspa ki la ban trikam hanri habaya kani ka di ka kam jong ka lon other situation kani di kam ka ba artli ki counterpart jong ki artli ki district ki ne penbeng tingi i ba kan don kanu ka waran la ne kan don kanu ka jing don kam ba en ba ka wi ka state kan ban kam dau spai ban nam ta ka wi ka state habakut unu spai ude ya gari India hi bro ka wi kam khalia ru ka India ka Assam ru ka di India kumnu do spai India pin hier thamayo nong India hi ti kani kam kadi ke bom la ban long kadi ke bom la ban pediang ka sudi tang ka unnecessary step ka ba pen ya ka unnecessary aggressiveness ka jongki ya ka ba nginom la ban pediang ban nginom ba nakaliang jong ka seng ngisi bonong ba kum kitu gijat ki sudi tang ki
act of provocation la ni ki jing kensat dan ni ki jing penibor ban da ka jing temu ban penmi ya kan kono kum senam tena kalian jong kaseng ni condemn ya tu ka jing le jong ka bamnin ha jing sha ailat baki DC la ni ki SP la ni ki police kin ya penbaik kin ya kata ka law and order situation la da ka don kam rekat hadu hi banwan da ki paramilitary force da ki military force wat ban ong banwan ra CRP ru 4 ya hapte no boleh kini ru ki paramilitary force ta ti ngaiba kapdon kam ban le kumni ailat ya ki district administration ailat ya ki district police bakin ya penbet ya kan bat kumboong i ba pangyang bane kalong ba kadi ka kamram ke jong atli ki state ban ya penbet ya kan kam don kam ban wara ada kanu ka paramilitary force ne ka military force ha kan ka caka